Kublai shibun ya piki paralog baro bat ki viewers baro ki ba pek ya kanika video. Tekendiat nakaleng jonga ngampat ju upload dan ngampat ju keren ya ke ke ba u badang dot todong uju pun sngau na ka benta jongi lang baro. Hanrei hang ni kendiat paralog nga pen sngau hapi ha ka ba ya day bat ka jing keren jongu badang dot todong ngam klem ben u hoi u pen pau ya ka ba mo u udon ka jing sngau ya ka ba mo u sngau ya hap ka jing mu ju perkhat ka jong u ban pasyat na ka benta jongi hanrei akawai kaliang da ka ba buram ye iba deng do todong hoi ilak keren bek pang im judon ka jing sngau la ne ka jing le ran wat la ikren chapang inong nyalam nyam ne ban keren chapang ki statue jong ka Maria Jisu lane ban keren yuat iki rosary omdon kano ka jing sngau ha kaliang ka jong u ngap syam la be nye ba dang do todong hanrei perlok ngabu ya ka jing kerpat ya pi ba pidei ban don la ka jong ka jing sutu lane ban isotu pakla ya ka ba iba dang do todong ikren hoi kilong ki benta ki badai ki don pat ki benta ki bas ngau bom yahap hanrei wala kata rong imdei ban beng yi ngidei ban ya telilang ban pensyai bat snutu bat klain haladi teto mentangin ya pek ya kajing keren jong ibadang dot todong syapang kajing im kristan bat syapang kidur statue dur Maria bat rosary hanrei ngidei ban klain haladi ngidei ban don kajing sutu bat kajing syapang yalade halade Tina kata-kata man la ka yeng kristan ngan ong ipi udon uba kerublei bah tangpa umat la ban pet ya ka jot ka pe jong ka yeng ka sem sto na kani ka daw banganga kren hok na du ka donot ka masim ko jonga pi mane ya to blei kelut pi mane to blei matla pi mane ya ka to stisu pi mane to rosary pi mane ka to dur Maria ka to ka dei ka blei kelut ngapar sngoto EP naduk kadonot ke mesim jonga unong syun udusmon ulawan hajan tos ngauto no berat no ya kito ki blay tau berat no ya kato kadur stisu berat no ya kato kadur prim jong kato kadur jong no namar mdere ka kami ukpa jong pi kito nangkong hi lada pi dei ki kun ki bakongos nang ya ublay bar iki hukum jong ublay pidei ban mane blei yala ukpa bar ila ka kemi yang asam hangta kan mut delang bajong kingi kadu yo blei ndere ka to stisu omdere to kadur omdere to rosary kane ka di pensa jonga yepi na kane ka daw babalei hapo manipur kaja kumta hiru pinomla ban yesuk kimetei bat ki kuki kinomla ban yesuk namar ba pi ki ba mane blei thau pi pan ksan yela dia bat ki ba ngets kam yu blei wal ade ki khandiat ro kin yale ipi sto pin ya jot haladihi kane ka dijing persngo tho jonga ipi namar si sin ba syong ubaman ha ka yeng ka sem jong pi pinom tip la ka de na kalaj uyalam baklai ki jingmut iperkhat jong pi ten nadu mentakamiet pi brad no iktu dur stasio jong pi ki ba pi nget bro iskata iktu dur Jisu iktu dur Maria yaitu rosary brad no shabar lada pidei ubri ubang nget scam ya ublay kenang ba pin laj na ka jing jot kenang ba pin laj na ka jing snam kenang ba pin laj na ka nem snio kenang ba pin laj na ka basnio kenang ba pin laj hiru na ka no ka jing ja kumbaja hakiu kiu jela kane kade jing kerpat ka jonga namar to tip batopek tu halayeng la jong namar ikita ki ba phi buram bha borobor phi buram tang ya kaktin kathalit ba unang ban pen i ya phi hanrei umjule ai hayang sem jong phi hanrei to pek ya uta ubriu ubaket baba ya kayeng ka sem ka imlang salang to pek ya uta lada pim sngau tho pin sa jot ala dehi namar nganga tip baniada ya laki khon kikti la jong henrei pi banget ya kito ki ba ak officer kito ki ba phongsut phongbut bat ki ba pendek tang rakania ka jutang jongki pin sa jot ala dehi pin nom lat hiru pin sa pet snong nang ne jala me kharaya kane ka de jing tu ka jong ai pi das ngau tho
pia ben yang abro skata pinget tang ye kini gimento kiba snobang tang ban yo ban ya kamai bom hok bat da ba trisuk tre aram hanre tonget yu badeng do trong na du khatang snam ubala hadu menta samla chong thaj hanre ukmen usngobha hanre pinget ye kini nong penbit pinget ino thong osukor kiba yalam hangne hasor chelong kini kisa penjot yang IAP hanre tor sngo tho no pi barokhat ki kon kabri nyotrap kini ek sa penjot ingai pi yala de kin rish kan dong kin ak thik kum ki lampun ki ak thik kum ki hok hanre kini ki ba penjot ya kar imlang sarang jong pi das ngo tho menta lada pi ne watrei kum watrei manga am ngo tho do menta brad no ik ti blai tha barokhat namar kilang do jong pi ru ki nong thok nong sukor jong pi ki to ki nong yalam jong pi barokhat ba thok ba sukor ya pi das ngo tho menta